Kublai sibun ya pigi paralog ba it ki baju pet ya ki video jangan nak sengi jika sengi. Hakane ka por ngadon ka wei ke benta bane keren lem kum ki para Kristan. Ka ke bang aku bane keren berpi benta kalong ba bun na pedeng jengi ki ba long Kristan kam tam kitu ki ba kam long rublei mo ki ba kam kindia na ki ba na ki jinglong ba kerja pertei ngisat melin bet banya im banya yad banya yeng banya paralok bat tang kitu ki ba yalong markum tuhi kim da sutenat banya ya yeng bat kitu ki ba bom long rublei de ke banga kwa ban ya ong lem hapi minta kalong ba ngartu kada we kana pi ban long kum kaduk samo men chua ki por banga nang khna ngade we na pedeng ki jat khna mo ki banga ngam da sutenat ban le ching mane ngam dolong ubri ru ba sutenat ban pule ke Bible ne ban ruai ke jing ruai niam ngalong kumu khna uba lasisa kalau ngilong sab jonga kade kalau ngilong sab ke baru blei ndrenga pade ngam dalong ubri uba long kumta uba i hadu kata kata ublei mo ngelong kum kiwe ki khna ke bayat surok ki baya kemen subha ha kata ka jinglong ba kerja pertei dan rehadin ngalai apa perlok bat wei u ba khamlong rublei gum tamo ude khna uba long rublei uba khamle jaseng uba khamlong tengkan gila den ubom ju mlin bandi kiat di duma kum tatar termo dan rei kalong ke ba sutenat ba ku makatakan jinglong gojong umong ya poi ya long paralok kan ka jika paralok jonga tahu paralok long ba lalong palat ladang i itam singiru laya khma way mo la kwayo i de ngale paralok pot ukum tu usaywan kai hing jonga ngli kai hing jong uru ngia bam jing bam kum tu mo bat ngaru namar ba ude ubru batengkan bahaban keren ka ketin mo ju keren kelumar ka ketin ngaru haban tengkan jing keren si ke mo teng haji long samlang asit keren si bahamo la kum bakla ye de hakata ka jidur kom long ngemur ba ngahap tengkan namar ngale ranya mo ba nga keren kelumar ka ketin de ngidalit kai sono ru ngile chaklau le tho ding ngile chaklau ni ngile sibon ke ibat kawai ka benta ka banga kham sngo kemen banga kum yolong perlok bot umo men chuang long bajai tu bah man pulekot school kan jai tu bah ambat ngalong uba bit jadu kata-kata dihadir bengail bangalai long perlok bot u chat ya wer nga ba ong yang minta ka jambit ngilet pulekot mo tenamar banga ije u ngamban seban hab let mo ngalet ngwan shim ya ka kot hiyeng ya ka bade ben pule tengal laya let chalum to le pulekot hadirin kata interes ke jonga bangan longkum kat ko jinglong ke jong u badadu menta mene ngam de ba kersarong kam kiar na ki bas new nakarukom kerensi nakarukom kum kijing di kiat ru ngamdi mentahi ngasu sungguh tal jong ba kamlong ka bahabangan di bar bangala hi banom di te ka bahabangan ai di te ka basusi ka lomba utak prok jong ngamen ta don syu ula let no syakawe per pertei kejing pang kalaban ya ubat ula let na kana ka pertei bad ngasu sngo ban ai kuble ya mo bau lala ban sandur penwandur ya kata habit jongan ka jilong ka basniu ka jilong ka babha
Te ke bang aku banyak keren menta kalong ba katakan kusa ke bang IPM. Kidon kitu ki ba long riu blay ki ba it ki jingsha ki ba it ki ba bah ki kam kier no ban ya bat kitu ki ba kam bom long riu blay. Te namar kata lara pi perkhat bahai kata na ketin ki jong blay kami hap e katukar kom le ke jong kitu mo ke jong pi ki ba long riu blay ban le kupta. Namar hi kane ka long ba kini ki parisi sadhusi ki ba ngi ki Bible mo. Hagi por yung Jisu mensuaru kitu gaya tang para bas ngau yeru hok kum tu kim tre ya lang bat kitu ki pagba pagkar jong katuka jaka ka baki syong ki kwa long kerpang la ka jong ki kwa ruban syong tah kawe ke jaka la ka jong mar ki kenya kitu we ki bah pop kim kwa ban ya syong lang bat kinong pop kim kwa ban ya involve ru bat ki bah pop den re ngang ong kum negen namar Jisu ong yang i bangi long kum kita kidong plai tin ke jong ublay kar kom man ke jongi kan long yeng long sem jongi kan long kum u syarak belah penyang halor uding penyang syarak kenang baki weru kinyo iya kata kajing syai mo u Jisu ong dei ban thang syarak basat bu syakrum jing tia na krum ben na kum tamo re ban bu jing benang syarak kenapa ki weru kinyo ilang te namar kata la perkhat ja kata pade uji su ong ru ba kilet pi ka perthei mo te kade hoi kade kata kamban ong ba tang kita ki ba shimi kamba syakmat jong ka balang ki ba de ben le ka perthei here la dangi perkhat bah kalong ba yangi uwe gen to hoi sha kita ki pastor ki phadar bat ki missionary kila ban le ki benta ba pher jaka perthei chana chano baki de ban yalap mo henringi ka bala hang ne po la ka imlang salang la jong kan kadai ke benta ka jong kito ki ba khamlong ruble ban pen bha ban penwandur ban sandur yakin mang salang daki gen ten mar kata lada kitu ki balong ruble bat ki bale kata ji im ka bah kin kier no elade kamut ba kitu ki ba bom long ruble kamut kini sa chak ti jinglong bom ruble ka jong ki tere lada ya long lok no bat ki ngi ik yaki ngi ben pau yaki kata jing bah bat nge perlok bahabat ki ban ngi aji hikaya ki mut kalong baka jing im jung gitu ki bom ruble ru kin kelar durno ken ban long kita ki baya bah kumbang ala batai men kum ketukun ksa ba haba ki don ki bru ki ba currency lada pipi ya long log ya jan bah ya i pi di sha pi ya yang mut itu bekersi kimdon bekersi hikmat jong pi kemut katu ka penlong akibat nak kasngi bakin keladur no tena kata tau kan ngoma kumba ujisu mo ong na pa ya pi kum ukun lang brot kum ki kun lang brot hikmat ki suri mo te kaneru hoj shala kamong kumtan re kalong ba kadon ka jinga jan kalong ba ngi ki babha ki badon haka takajing it jong ublay bla im bla yo ka takajing it bla kajing ai e jong ublay mot bla ngi let bla kita ki brug ba pop bat ki ba jaklia kalong ba omde bangili kersum hangtan re bangili tan ye kitu nang ta kebut nga lolong kum ki khulang ber ki ba let suri te hoi kadon kajing ma mo re padelong ba ngim dekin bisa jopan ban mangi cubuk ngamanta ngalong ubru ubah hok bah tinggal perlok dombat bui bru ubah tang lang ubah di drop ubah di kiat tinggal ngalet yang tangaru ngalet di drop ngalet di kiat kam dei kum ta ada kalong bangin job yaki lengba taka jing IT ke jungi ublei lengba ke jing duai kamu ladangi job yano haka jing im ke jongi
kamot ngilayo katak kawip kamensim syauble dari ngiyok bungut keperlok ru kiban wan pai sya kata ka jinglong ru ble syau jisu kebun ngilayo kamensim kordor syauble dia mar kata ngah repor kadon klit tangkat nehi bangan keren kepan jempi kuble sibun ble jarngu uble uni arabe pi